ka jingbom don shu unong up ne nong pe nong khmi ya ka jaka panlang maka thai nong cloud nong luai kalawan ra ka jing jabo te ka jaka panlang badru ka jing jor ra thai ka yeng jong nong pe nong khmi ya ka te jaka panlang ya ka ne la labru da ginong ilam ka seng nyotrap national youth movement la ne HNYM ha ka jing lek jurep man ta ka sngi ka khandai trek ya yong arjar arsaw ya ka te ka jaka bad ha ka jing jurep la labru ka jing jabo ko di umbam kata nadu ki filter ru klam tam bad ya ka top ru klam tam kata ke jaka palang kapsa bam di yagi inreut ligi shnong ki bakan thob ya shnong nong lwai nong klau pingba mau kayang nong lwai tu bad ki we de bad ya kata ke top ne ke jaka palang lakmi de ke JEC jong ki san sordar shnong ni wan juri pakane ka water supply budan hang ne mau kayang te ngilap sibun ke jing jaklia ba ke jing jabo jong ne ka jaka te yo i ba ki don ru ki plastik ka filter ki bitter kiat ki jingkhang kim don tu ka ban supply ko umro ki jingkhang kam don ni lap ang ni ba gani ke jaka ulang ketem aurea mar bangilo i ba kita kisin bagi don hang ni yo lang ki bla pen pa shai buka ulang kum ka ketem aurea te ngila kerpat jaka PHE ye kerban penbeng ya kini ki jaka up jaka batia skidaro ki ben penbeng kini ki jingkhang yet ki jingkhang kerparu bagi gini penbiang arta diu sekedar ban up hang ne te kalau de hok ba sekedar kam don te diberiu kan lailan nak ni jaka ban kin wan le kini kam sniung ne te nga subu jing kli ga wei na ga PHE mensua gila don tu ki sekedar ba up hang ne te mentapat kim don shu te ladangi lap ye ki trace nong ne kinong wei bon le kam ore hang ne te ngila ban le da kanu ka kam ba pensitom yaki nang ne sekmat ladangi lap kepeningkong tolong kegiat hang turu kamlong nangta kini kotar hang ni kamlong nangta ketai filter hang tiru dap tang lagi jaklia keba i mlong singan mandi mar kini ka water supply nang ni kalau kedai ka ba supply lagi nriu tili kisnong ngalak banjar ba kanong luai tu kanong klau no genjang kunta kamo kayang langdan kebu yengi hapdeng ke jingma ladang idi yakni ka borok seketa ngim tip bagalong kumni mrai hadin bangi layo ekjing ujor katukan ni abang lawan hang ni ngilapen ban bagani kalong basusi yangi hang to filter la sudon tang tu gipat gibala pat gibala ajot idon gi plastik idon gi klong gi hang tu gi jeri gi jabok jaban hang tu kabamut ba borok seketa ngila suya yadi be yakni ka te pet kum ketai ga tangki hang teru hang jingsha la dai bandon ke jing tap ndai la subu hang tu yo la ong ba katum ke jing ujor ke long balayu i ba ikna ki bawan yat wan yang hang ni ki long kum la chupun long kum ka jaka jwa kai kikiu sejrong kikiu satu sejrong gile ai mo hang jing long kena gila ban kiu hang tu gi berat ai kata mut ba kalong ai ke ba jabok jaban ke penjaban ke bat habang idi mut ba kebaap jingma ya kot ya khia ibu jingkli sarkar kini kekuatan hang ni gadon mrai sekedar don sei jak tu sekedar yo i ba kalong penban kecika jok kai jungki kena isamla nangta pembalaong ba kalah long penban ga ketem auria